khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u nongrep u la mad ïa ka jingïam kthang hadien ba u la duh noh ïa u kba uba u la lum ha pynthar rep ba seisoh ha Sung Valley, kaba hap hapoh ka elaka Maskut, West Jaintia Hills. Ka jingduh noh ïa u kba uba don kumba 27 byrni ka long hadien ba ki briew ki bym lah satia ban ithuh ki la leit ban thang dusmon ha ka miet jong ka sngi U Blei ha ka por bym don mano mano ha kane ka jaka rep. Kane ka jingjia ka la jia ha ka ïing jong u Bah Baneh Dor Khriam, uba na ka shnong Puriang, East Khasi Hills District. Katba kane ka jaka rep ka dei jong u Bah Commander Slong, uba na ka shnong Moodymmai, West Jaintia Hills, ha kaba u Bah Slong u la ai nongkhat ha u Bah Baneh Dor Khriam. Ka khubor ka ïathuh ba une u nongrep hadien ba la dep ban lum ban lang ïa u kba, u la mih na kata ka jaka rep ban wad kali ban kit noh ïa u kba sha ïing. Hynrei hadien ba u la wan phai u la lap pynban ba u kba u la shah thang. La ïathuh ruh ba na ki 27 byrni u kba uba la julor, lada kheiñ kyllum shi byrni un mih 40 haduh 45 kilo, bad u symboh kba uba la julor u la kynjoh sha ka jingkhia kaba 800 haduh 1000 kilo. Halor kane ka jingjia, na ka liang u Bah Commander u la dep ban mudui da ka ejahar ha khmat ki pulit ka Ummulong Beat House, bad ki la hiar ruh sha kata ka jaka pynthar rep kba ha ka sngi kaba ar ban pynlong ïa ka jingtohkit na ka bynta ban lap ïa kiba don kti.